Ka kenhun KMDC ha KHADC ha ka jingilam jong ba titos tarwel khan ubariu CEM bar uba PNCM ubariu nong ilam jong kaliang persya kilai kendu yaw menteri rang ba ka sarkar jala Konrad Kongkal Sangma banye kran halor ka jing pentrei ka sarkar ya ka village council ha ki benta ki baham apo ka jing sensyar KADC ha ka jing kendu ki nong ilam ka KHADC yaw Konrad Kongkal Sangma la pentikena baka sarkar kala pensyai baka wanra ka kabinet ya ke jing manjur ya ke village council kadai ke babot kat kum ka 6 schedule baka yat na ka bor sensyar senong pensngo uba titos terwel khan ha ke jing kran hadin ke jing yelang ba menteri rang ba ka jela UCM ke KHADC ulai thu baka jing yatai sani bat Konrad ke Sangma ha ke balai don lang ru uba preston tensong ubriu sumbut menteri rang ba jong ka jela kila pensngo baka rai jong ka kabinet kadai baladap ya phliu jumut bat ki riu shempang kumno ban penwan dur khamba ya karkom sensyar bat ki kam penroy shushu uba titos khan ulai thu uba menteri rang ba ka jela ulai thu bagarai jong ka kabinet halor ka village council ka penwan kat kum ka jingdawa mat ka jingdon kam ki jaka ki badan ki ADC ha ke HADC kan long kum baju long hi kinyai lengba ki dor bar senong ye thu CM ka jingi pendu ka jingi ka long halor ka jingmi haki plat pathai kubor kum balai I ka kabinet ka badan deputy ba kadon ka jingrai na kalian kabinet ka bede bat ka village council ka banakan yang ka jungi ngim sngow ya hab jumut lani ngim sutu ba tena takadaw iwan bani kendu matfat bu chief minister ban pan ya ka jing pensyai halo kani ka benta ban hadin pangilaya keren ba na kalian chief minister ba ka jing dun kat dengan deputy chief minister bila pensyai ba ya ka jing ya ka kentien village council la bu lang ru bat ka kentien village dorban ka bamut bahagi jaka baka village dorbar ka trekam ka bamut hakasi jantia ka trekam ka village dorbar kat balik si Hagaru Hills lani hakinu nu jaka kibas ngawe hab ka village council kila ban trekam ka village council ka bamut hi ba ka kentien village dorbar kam shimja lani klem penja na ka propose amendment ni ka schedule takadaw kam shimdan kanu nu jing sutu baklah ni bat kalong ka basyai bana kalian ka sarkar kim shimle e kanu mu baklah bat hilale thek kat kum ka jing ajing mut jungi council den rei na kalian ka jungi ni pensyai be ni pan ni ka jing syai be aga jing ade ba khasi den dia bat takat liang jung CM la pensyai bahang ni ka kentien village dorbar kalau kibel ban ha kaju ba puar lu na kaliang CM lo ong ni ba sian ngin salai lang sedelhi ba de kendu ba ki official jong ko home ministry ban nang kham pensya shu halo ka ni ka nongrem ka bangi ngiyang kanang bakan numan ra kan unu jing stu bakala lani ka jing le bakala na kaliang jong ka ministry ha ka puar ba ki approve ya ni ka amendment hoi ha be de ba ki scheme ki basa ki jongi bro kai dulu wilayah keren pada kali yang CM lah ai ka asuran sebentar pa pelai do ano kamon ba ka sabar kai ka bade jok hasil ka long rupu